The old leaders and members of United Democratic Party of Riboy District who have decided to leave their party today said that they will join the National People's Party to support the sitting MDC Magdalene S. Maulong of Umsning constituency, who will contest Assembly election 2023 from Nongpo Assembly constituency from NPP ticket. Gila pelong ya ka meeting menen gila dia declare sendonru baya ka tiket NPP napo kanongpo constituency gila pentikna ya ikong Magdalene S. Maulong. Adin jong kane kajing panyesok bat ke NPP na kaliang jong iki riurang ba hapo ka parti NPP ngikwa ban pau paj ba ya ka daw balay bangi let ban panyesok yalade syakane ka parti kabahakmat ne kalong hadin kajing yu i jongi ya kajing tre sutom jong ka MDA government hapo kajing elam jong isar Conrad Kongkal Sangma ngi iba shibun ki issue ki balong pending hapo ka states na kaliang ka government but na kaliang chief minister ila persangkat bala banweng no yakine kijing kata kade ke bakmat kaba kalong ba hadin bangila ya perkat ba but hadin bangila yu i yaki kendrum kendram jong ka sign partai hapo ka state ka jongi ngi kumba house nem arajar arpolai ka NPP kan yo ya ka absolute majority kadai kata ka bangi angnut bahado ta kata but habangi krempat ya ka Riboy district ngi i bahapo kineki santli ki constituency ngati kena ba ka NPP kan job ya ki sunset na po Riboy district tanamar kata na kaliang jungi kinong kersyan jong ki UDP ru ngila panyesok ba ka NPP nakaway ka jemur ka jeng perkat bahaba ka NPP ka kan job sunset na po Riboy district ka NPP kum ka parti but ka government kan pai kemat ru sya ka Riboy district but kamtam lele kan pai kemat sya ka Nongpo constituency ka bangingi angnut banwan ra ka jingkelah po ka tem Riboy ladang ngimla ban penkela ya ka donut jong ka Riboy district komno ngila ban penkela ya ki weipat ki jaka tena kaliang jungi ngikwa ba ngin ya tre sutom ngin penjob ya ikong Magdalene S. Maulong na ka NPP hapo Nongpo constituency but ka jingkerku na ka government ka jingkerku na ka parti NPP kan don hapo ka ka constituency but hadin bangila job ngikwa ba ka government kan paitlem yangi bar kumjuru ka parti kan paitlem yangi banweng ya ki jing ka bangi kum ki nongsong snong jong ka dong bar katan ngimat hapo ka Nongpo constituency